Ka jingjah rnga jong ki arngut ki samla kiba kynthup ïa kawei ka samla lud ba dang 18 snem ka rta bad uwei u shynrang uba la don 20 snem ka rta, ka la dap mynta shi taïew thik naduh ba ki la jah, kata naduh ka 20 tarik mynta u bnai bad haduh mynta ym pat shym la lap dien satia shano ba kine ki samla ki don bad kumno ki long ki man. Ïa kitei ki arngut la ïohi khatduh ha ka por 5 baje janmiet ha ka jaka sah ka jong ki kaba don ha shnong Ummele Marbisu hajan Mawngap. Lah ban kdew hangne ba ki bahaïing bahasem jong kitei ki arngut ki samla ki la dep ban ujor da ka ehajar sha ki pulit ka Mawngap Police Station ba kin tohkit bad ïarap wad lem ïa ki. Ki bahaïing ki la kyntu ïa kine ki samla ba kin wan phai noh sha la ïing, haba kyrpad ruh ïa ki riew paidbah ba lada don kino kino kiba ïohi ba kin mih shakhmat ban ai ïa ka jingtip da kaba phone sha ki bahaïing bahasem ha kine ki nombar: 8837472633 lane 6909673390. Shi taïew mynta sngi la ïa wan. Kat shaba ki ong ki paralok ki parajor ba shata ngi i, shata ngi i, ngi la i leit. Ngi ïa. Ngim lap ksai ei, ngim lap. Hei hei don ngim lap, ngi shu war, war tu ka don ong. Ka daw ba i mih da ïing te ngim lah ban dur, ngim lah ban batai phi ba nangno ka daw balei jah aiu. I shu mih la ka mih tu na ïing. Mynstep leit skul shuwa. Em ka kam samla i te ka saiñ kaba ngi la kylli ong ba ngi dei ba tang shi paralok bad i ba i leit skul lang. Te ym don kaei kaei mo. Te ka saiñ kaba i phet na ïing ka long beit tang na ka daw ba i kmie jong i ïoh ïa ka mobile phone na ka kti jong i. Te i khlem ai shuh ïa ka mobile. Mynstep ïoh. Wat la katta ruh ki dang leit skul shuwa, ka wan phai sha ïing, wan plie jaiñ plie net nangtu ki sa ïa jah kan sa jah. Ka jingkyrpad jong ngi na ka ïing ïa ki arngut te ka long beit ba sngewbha ba kin da don hangno hangno ruh, kin da don shaei shaei ruh, sngewbha kin wan noh. Ngi kwah ïa phi ba ngin pynbha nangne shakhmat, ym ba ngin pynsniew ne ngin pynjot ïa kata ka jingim jong phi kaba shadien. Ngi kwah ba kin ïa wan sha ïing, kin sa long noh ka jingim kaba thymmai na bynta jong phi seh kiba jah. Ryngkat bad ka pyrsa jong nga phi ban kyntiew sun bad i wanbok lang kurbah, kin ïa thaw noh ka jingim kaba thymmai nangne shakhmat. Nga kyrpad ïa phi ba phin ïa wan noh sha ïing, ngin ym don kano kano ka jingbuh nur ka jingbuh khuh ïa phi. Ngi kyrpad ruh ba phin ïa wan noh sha ïing kham kloi wat namar ngi ka jinglynga ka jingpisa kano. Hooid phi ruh phi lynga phi pisa, phim nur kano ïing lada don kano kano. Ngim don kano kano ka jingbuh shuh na bynta jong phi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ba phin ïa wan sha ïing na bynta ngi phi ban kyntiew sun bad i wanbok lang kurbah. Te ngi kyrpad kane phi ba phin wan noh sha ïing. Te sngewpang lut ma la ka jong ka khun. Namar ka jingmih jong i ngam shym la lah ban tip na kaei ka daw ba mih. Namar nga khlem tip, nga khlem mai, nga khlem shoh, nga khlem dap ma ïa i. Hynrei ka dei kata, dei tang ba nga shim ïa kata ka mobile kein ba nga lap. Namar ki leit skul, te skul ki nonghikai ki ong wat ju ai lad ïa ka mobile. Te nga te na ka liang jong nga namar ba kata ka mobile ka long ngam ju ai kata mobile kein. Te nga kane ba i ha kata ka jingong te ki nonghikai kumta ruh naduh ba dep ka online wat ju ai pat mobile shuh. Namar ki dang leit skul. Te nga kohnguh ïa kita ki nonghikai mo. Te skul. Ha ka jinglong jong i pat hi im shym la ktah ïa kata ka mobile jong nga. Te nga pat hi kata ka step pat hi ba ka jingbym ai mobile ma nga pat hi nga lyngngoh kein ma nga ïoh mobile. Te nga knieh noh kein ïa kata ka mobile. Te nga shim ïa kata ka mobile te nga shu ong beit hi kein ïa i ba in phai ban in wan ïa i trai jong ka mobile kein. Dang ong phi dei ka mobile jong phi, ong hooid. Te nga ong phi sa wan shim noh ma i, ong hi kumta phi sa wan shim noh ma i, ong shim na kti jong nga namar ba ngan ym ai shuh hi ka kein ïa ka. Tang kumta. Te khim mynstep hi te ka leit skul ngi ïa. Kat shaba pynthame hamsaïa tu briew mo, ngi te la kwah hi ba kin wan noh ha ïing, ba ngin ïohi kano jingkulmar, ka jingkulmar ka ïing ka sem. Ym tang nangne, baroh ar liang ngi la kulmar jingmut tang na bynta jong ki. Ngi pang kynjut lang ïa ki jong ki khun. Hynrei long ngi kwah ban tip shaei ba ki don. Tang ba ngin tip ngin ïoh ïa ka khubor khnang ba ngin suk. Kyrpad jong ngi kita kiba ha ïing ba sem te sngewbha lada phi don shano shano ka jaka, sngewbha da wan phai noh kein sha la ïing sha la sem. Ngin ym don kata ka jingdom, kata ka jingbitar. Ngin pdiang ha kano kano ka por ki wan. Bad kum ngi ba ha ïing ha sem ruh ngin ïaleh hi kin ïa ki, ngin pynbha ïa ki ha ka jinglong ka jong ki. Ym dei ba ong ba ngin ïa tim, ba ngin ïa mai, ba ngin ïa shoh, ngin ïa dat. Ngin hap pdiang hi la ki jong ki khun. Te long ki khun lada ki don ha kano kano ka jaka, sngewbha kin wan mih baroh arngut da kaba suk da kaba saiñ ngin pdiang. Bad ngin hun, bad ngin suk. Namar kaei ka jinglong briew ka jong ngi ngim lah ban biang mo. Ka kam. Te lehse don ki jingbakla hangne hangtai, don jingbakla jong nga ka kmie, ka phi ban ruh hei kan map, lada ka ruh ka bakla nga ruh ngan kloi ban map, ba ngan pdiang ïa la ka jong ka khun ba ngam lah ban map. Sngewbha khun phi don ha kano kano ka jaka khun, sngewbha to pyntip, bad lada phim wan sha ïing ruh, shu ai ka khubor khnang ba ngin ym lum wir ha ïing, pyntip sha ïing, phone sha ïing. Phone ha nga ka kmie, phone ha ka kñi. Pyntip khnang khnang sha ïing ba ngin lut suk ka mynsiem, ngin shu ap lynga sah ïa phi shane. Kiba don ha ïing baroh ngi la ïoh ïoh pang lut. Tang ba ngi pyrkhat.